Kini ke long kacing pentip nagaliang jongka maru keneng area artis bat ga seng samla sinong maru keneng ba nagaliang jong ingin pen long ya ga maru keneng kot talent te nagaliang jong ingi kot ngi wer pi barok ginong song sinong jongka beri unyo trap bapin sengubha bani simenta hagani ka program ni ka ba nagaliang jong ngin penlong hau ni bunai banwan te kumtangi khot ngi wer ipi barok ki kun samla kenthei wat sinrang bapin sungpha ban ni simenta hagani program ya ka ba nagaliang chungi ngin penlong khanang ba gani program chungi kan long ka chop bat ka bayaj bet ya rti Kuli pi barok kinong sung jong kabri nyu trap hakri ka por ka bamta Iwan ban pentip ban panaspi lingba kani ka benio ya ka mauri kenang kot talent season 1 ka bala penyaj da ka mauri kenang area artist association haringkat ka jingi trelang ba ka seng samla snong mauri kenang bat kumjuru bat ka all Meghalaya dancer association ka belong ka asit partner ka jongi hak bai day bat penyaj bet penyaj deti ya kani ka program ka jongi ka mauri kenang kot talent bat hakri ka por ka bamta Iwan ban pentip sapiru habede bat ki prize bat kumju rugi kendon jong kani ka maur kenang kotalen kumba pili lingba ki postar ba ya kinong job ngilabu live ho hajar bat kumju ki certificate bat juga poru ya ka trophy bat kumju ru nagamenta ki first runners up kanlong khatsan hajar bat kumju ru nagamenta ki second runners up kanlong 10 hajar bat santli ki consolation prize hakane iklim labu perking habede bat karta jong kinong shimata bat ngipriang sobharu ya barok ki khun samla jong kabri new trap bakila bani simta hakani ka kotalen ka bala penyaj da ka maur keneng iri artist association bat kumju ka sang samla snong maur keneng bat hakani ka kotalen pila ban simta bat pila ban ruai pila ban syat da kinu ki jing ruai ki ba pi sngobit bat ngibu ka jing pentip ba pen ombit ban edit ya ki video lane hakapor ka ba piring lane ya ka jing ruai bat pila ban sen be ingi original hakapor ba pp ring ya kani ka video ka jong pi bat kani ka video ki kerpat ipi barok kinong simenta ba pila ru ban siu lane ban reach lingba ka online payment ka banlong aspa na ka benta ka audition bat kumju na ka benta gitu ki bisa select ya ka semi final kin ha ban siu ya ka registration ka balong sanspa tingka bat ngi scam ru ba lingba kani ka video ba pin sotho bat syai habede bat kani kumno ban enroll ya lade kapor ba phila dep ban register link ba ka online payment ka jong phi pihak ban screenshot ya ka tu ka registration jong phi bat hadin ba phila dep ban screenshot phila ban pha ba ki whatsapp number ki bangi labu hapo ka postar ka jongi bat hadin ba phila dep ban pha singi pihak ban tho syai ya ka kerteng ka cakasa karta ka jong phi bat kumta ter bat ngi scam ru ba link ba kani ka kotalen kabangi penyat menta in sei shibun ki khna ki bron sap jong kabri new trap bat ngi scam ba kani ka kaching shimenta ka jong phi kanlong ka jing job khamtam hingi ki nok penyat ya kani ka kotalen bat ngasngaru ban pentip sapi habede bat ki kupon mar babun ki bala keli yang habede bat ki kupon nakaliang ka jongi iklem la pen khre haduk ta na ka benta ki kupon hendringi kumba phili ha ki kendon ki bangi ngila tho bat pensai kumta hiru kanlong bat habede bat ka online ngi ai 40% na ka benta ki likes bat ki view bat 30% kan dei bet lingba ki judge bat ha grand final kandon 30% na ki judge bat 60% kan long na ki kupon ki bangi nginde hak de ka singi grand final bat kumju ru na grand master judge uba ngin sapin bena shwa ka te ka singi grand final bat nge scam ru ba pin sim benta shit hem barok kinong song jong ka bri new trap khnang ba kani ka program ka jongi kanlong ka job bat ka bayaj bet jati bat na kamta ki jingtip ki ba khamnya phila ban call how to number ubangi labu hakate ka postar to nakaliang jongi kinong punya ya ka maur kunang got talent season 1 ni ya wer ya pibaro ki bri unyo trap bat kumjuru ya kisamla bat girang baru jong baro time jong kenika Meghalaya baya day bat ka audition ngin penlong haka online bat ya ka semi final ngin penlong haka online bat ya ka grand finale ngin penlong daka live stream
apa stage te bajing temu jungi gane ban penlong ini ketika Meghalaya Marukenang Got Talent season 1 kadai man ai siam ya ki baro ki thain jungi ki samla ki ramba ki temen bat kunjuru ya baro hi kalak ba nakaliang jungi ngi sim kawai ka jingmut ban kentiu ya ka sap ka phong jung ka thain jungi om bangi le ban yon nong simet ne rei ka sing temu jungi ba kentiu hi ya baro ki wai ya ki sap ki talent ki ba ki don te fulai sibun ya share lab ya pensapriang lam ya kenika Marukenang Got Talent namar kade kecing persang jungi keban ningkong bat kenang bangin nang la nang nei smat ban penhe susu ya kene tanggung tahi fulai sibun